India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ba khraw eh ïa kine ki riew rangbah ki jong ngi kiba la don bynta, kiba la noh synñiang kyrpang eh, kiba la ïarap ïa ngi. I Bah Charles Pyngrope MLA ba don burom jong ngi, i Bah Pynïaid Sing Syiem MDC jong ngi, kiba la noh synñiang, kiba la don lang, kiba la ïa ai mynsiem lem ïa ngi ha kane ka por jong ka jingduh noh jong ngi ïa ine i para i jong ngi. Khublei shibun ïa phi ko Bah, ba ka jingleh sbun ka jong phi, ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ruh kumjuh. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ruh ïa i Bah Jemino Mawthoh iba la don bynta ha kane ka jingïarap lem jong phi ban pynbit pynbiang, ban ïarap lem ïa ngi khamtam ha kane ka jingdonkam jong kaba mynta ka sngi. Nga sngewnguh shikatdei ïa ka balang baroh kawei, ki rangbah balang jong kane ka dong, ka Block 6 jong ka Lapalang. Khublei shibun ïa phi ko rangbah nongkitkam jong ka balang. Ka jingtrei jong phi, ka jingïarap lem jong phi, ka jingdon ryngkat lem jong phi, ka jingai mynsiem, ka jingpyntngen ka jong phi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ba ki kam jong ka balang baroh kin ïaid beit ïaid ryntih. Lane ba ki ïalam biang ïa nga sha ICU. Mynne por ba nga ong ba u wit u paip, bad ynda ki la check ki sa lap ba uto u oxygen um treikam. Te da nga batai ruh ki ïaleh bun kam kumba ki thoh jingthoh. Ngam sngew ïoh ban phone ïano ïano ruh. Kylli lang seh mei ki leh kumno ïa ki oxygen. Ngam lah te ban ïoh thiah khyndiat ruh. Promise. Nangta ha ka 23 tarik pat de, ki kyntien ba la shu pruid dak malu mala ha kaba nga ruh ngam lah ban ithuh bha, kiba la thoh kumne, please call. Promise, promise, meet meet only, lane meet ïa wit ïa ka met. Kaba ngam sngewthuh shai, bad ha ka 23 kajuh ka sngi, phah rung ïa i mei please mo. Ka thoh ha ka phareng, bad kane ka kyntien ka dei ïa phi ki hynmen ki para jong i Heprani. Kane ka dei special ïa phi, i ong kumne ha ka phareng shuwa, I tell you all to take care of my mom please. Ngan ong da ka Khasi, nga ong ïa phi baroh, nga kyrpad ïa phi baroh ban sumar bha ïa i mei jong nga. Nangta ngam ithuh shuh katto katne ki kyntien, bad ka thoh bad sa da kiwei ki kyntien sa pynkhleh um ja seh, lane ka um please. Bad ha ka ar kajuh ka sngi hi, ha ka por 11 baje mynstep, ma nga hi da lade nga leit ban ïakynduh ïa i. Nga mut ban pynduwai ïa i. Bad ki kyntien ba i im lah ban kren, i la shu pan ïa ka dak, ba ïa ka kot ban thoh, bad i la ong kumne ïa nga. Na ka daw ba nga isynei palat ïa i, nga ruh nga la ïam lang. Te ha kato ka por i ong nga balei ïam lang kumne, baroh la tieng lut ne, nga la im te, nga khlem ïap, balei phi pat ba kumne. Nangta ka thoh da ka phareng, help, all happening this. La long broken, tang ba ngam tip ki mut aïu, ngam sngewthuh shuh. Bad ka kyntien khadduh ba i ong ha nga, kaba sahnud ha nga haduh mynta ka khyllipmat ko Hep. Ka dei ba phi ong, sngewbha seh ba ïalam noh ïa nga shabar. Kane ka kyntien Hep ba nga khlem lah ban pynsuk lane pynkmen lane ban ïarap ïa phi ka khyllipmat ba khadduh. I am sorry Hep. Ki kyntien kiba pangnud shisha, ngam lah lei ei, bad shuwa ki kyntien khadduh shai Hep. Shuwa ba in mih noh da ka ïing jong i mei ba ïeit jong phi. Nga kwah ban ai phi ko Hep Ranisha. Shuwa ban ïakhlad Hep ba ïeit. Shi kyntien ngi kwah ban ong. Hep ba ïeit. Phi long shisha kum i mawlynnda i mawkordor. Hapdeng jong i mei i pa jong phi. Ka ïing ka sem ka dap da ka jingkmen kyrhai haba phi dang don lang bad ngi. Mynta phin sa leit noh shawei pat ka jaka shongneh kaba la khreh na ka bynta jong phi. Sa leit suk leit saiñ Hep sha ka lynti. Kum syntiew u bih phi phuh itynnad tang shiteng por ha kper Eden i mei i pa jong phi. Mynta ba phin sa ïehnoh ïa ngi, katno ngi tmang ngi diaw ban khlad noh na phi. Hynrei ngin leh kumno pat ngim lah ban bat ïa phi. Leit suk leit saiñ Hep ba ïeit, wat diaw wat buh khoh, wat sahnud ei ei ïa ki jingthmu ba khlem lah ban pyndep. To U Blei ka jingïeit un ai ïa phi ka jingjahthait bymjukut junom. Sha paradise to shong suk hep ba ïeit.